Kakong Sweetie Beconia Lyngdoh kanong yashim mentakum ka Mrs. Tourism Pageant arzar arpuar haka khat pratrik urisaw arzar arpuar kala ai kublai kipat ba berkumjuru ka sarkar jela kibala kershan ya kaban penpoi haduk kini kerensan Kakong Lyngdoh kadero kabala Shah Jied ya kana Mrs. Ambassador for Peace haka artrik urisaw ha Bangkok Bat nga wan hang niya kmat jong phi nga kwa ban ai kublai ya phi baro na benta ka jing kershan lem jong phi kipat ba na benta ka jing let jong ha sithi support Thailand ha ke event ka bangala ban contest ya ladi kum ka Mrs. Tourism Pageant 2022 bat ngala yo ya ka ne ka nam Ambassador for Queen ha ka te ka sngi ka ha ka artrik jong October unia ubnai mentahi ti nga songo yo ublay ning kong bat nga songo ru ya ka sarkar kabaklong ka jingkersan yang nga tharai badai na ka jingkersan jong phi iwei pe iwei ki bahayeng bahasem ki jonga kari ka jat benriu ka jonga bat kumju ru ya phi ka sarkar kabakersan lem yang ya ka thi ka jinglet ka jonga ka bangawan ra ya ka ne ka jingjok